Ka number kaba 10 kaba ong ka jingsumar sukher U Blei, ka don ar tylli ki tone. Kaba ngi shait rwai ka dei ka tone kaba nyngkong, ka first tone, nga mut ong. Ka don pat ka jingbakla ha ka rukom print ne ha kano kano ka bynta ha ka line kaba ar jong kane ka jingrwai, jong kane ka first tone. Ha ka ka don ki kyntien ki kham bun ban ïa ki notes. Te mynta trai ngan hap ban ïaid katkum ki notes, ka shong ha phi pat kumno phi sngewtynnat ban rwai. Te long lada ngi rwai katkum ka notes shi kyntien, long kawei ka kyntien ka ngin hap ban pynduh noh. Ngan rwai kumne, kumba ka long katkum ka tone. Te ka shong ha phi pat, phi kwah ban rwai kumno. Ai pat da ka mynsiem hun, ngin ïaroh ïa U Trai shibun, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. Ai ba ngin da pynphriang kylleng ïa la ka kyrteng, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. Te ka burom Blei kan paw ha ki bneng buh la thaw, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. U pynshai ïa ka pyrthei da ka bor ka jingai ei, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. La ka kti taplin u pli bad u synshar marwei hi, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. Da la ka khmat isynei u khmih ha ngi, da la khmat isynei u khmih ha ngi haba long rangli, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym duh. Shibun dang rwai kumba shait ïohsngew. Ka long kumne, ka dkhot kaba hynñiew. Ai te ba ka nam jong u ngin ïaroh da kaba nguh, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem kin ym ju duh.